Hagane ka por ngin yo ban ya pek ya ke jing ya thu khana bas ngeusi Shaphang u Andras Escobar. Parlok u neu player u bayale kai haga jing ya le kai ka ba he tam ha ka perthai ba kata ka dei ka World Cup u bakla tang ka wei ka jing bakla amdei baule kam sniu amdei baule khnang tang ka wei ka unkul ka ba amdan mano u bakwa bakanja tang ha ka 10 minit ka perthai ka sedang ban kenno ya u ki kot kubor bat ki nong kershan baro ki sedang ban kenno ya u ula pan map nagari jong u ulek pai sayeng da ka jingkerman bagi aka ken sayaj baik harai tang hadin sipausngi lasiat yap no ya u kabas ngusi tam kalong umdei runar umdei unang le kamsniu udei tang urang le kai uba iet ya ka football bat uba IT lut yala de naga benta kari jong u kane kamdei ka jing ya thu khana haki film kane ka dei ka jing shisha kabala pen kendit ya ka perthai baro ka wei haki to ki por kane ka dei ka jing ya thu khana jong Andres Escobar urang ya le kai ngobadu yala ka jing em tang na ka benta ka wei ka jing bakla ha ka World Cup hanrei ka jing keli kami hatu la penyap ya u tang na kata ka ungul ne dan sa ka wei pat ka daw shalandet kita ki aka ka bomdan jing ya dei aa bat kata ka ungul ha ka ne ka video ngin phai bat nga syaka snam shijar kendai spa kendai posau ban tip ya ki jing shisha ka babun ki briu ki keli ka benta ka banengkong yau ne orang ye lekai la i da kari baro ka wei shwa ba ka perthai kan tip ya u kumurang ye lekai ubala sya penyap u Andras Escobar ula longpa uwei na ki defender uba kan saitam ha Colombia ha kitu ki por hanrei ka e ka ba penlong ya u ba un kham kerpang kam dei ka jing ye lekai jong u ka dei ka jinglong jong u hamadan ye lekai ju ya kaja bat ki referee ju le shit klik kum ki wei ju le klam akor ye ki player kaliang persya uju ye le kai da ka jinglong ka ba jai ka jingkit klik bat ka jing ya buram mar kaliang kumta ki nong Colombia ki ai kerteng ye u da ka kerteng ka ba ngau tenat ba kata kalong the gentleman of football kabamut urang ba badan buram ha ka football ulang ka nuksa bawat ha ka jing le kai ka bacuat pha hanrei ka jing buram bar ka jing long briu kadang long ka ba kong santam ban ye kita ki aka uyale kai ha ka club Atletico Nacional ulayarap bakan ra ye ka nam ladu bar ulalong wei ne ki player baki pajba ki ha gitu ki por hadin kata lacit ya u ban mi khmat ya kari Colombia kabadai ka squad kabala khen kum ka wei na ki squad ba khlain tam ha ka history jong kari Colombia amdan manu uba mudur ba uneu briu uba jajai baru ba ye da baro un sakalalong ka wei na ki jing thu kana bas ngeusi tam ha ka history jong ka football ka benta ka baar ka jingkerman jong ka Colombia haga snam shijar kendai spa kendai posau ka Colombia kamdei shu tang ka kenhun ka bawan ban yesim benta ha ka FIFA World Cup bun kinong bishar football bat ki pajba ha keleng ka perthei ki ngej ba ka Colombia kala ban poi wat shadu ka jingya khon final bat don ru ki baong ba kala ban ra wat ya ka World Cup ha gitu ki por kham tam lei hadin bakala job ya ka wei ne ki jing le kai ka bala pen kendit ya ka perthei ba kata kalong ha ka jing le kai qualification na ka benta ka World Cup ka Colombia kala pelim ya ka Argentina da San Lanot Habuenos Aires ka badai hapo Argentina hi kane ka jing job kala penlengo ya ka perthei baro ka Argentina ka badai ka wei na kiri ba khlain bor tam ha ka football
kalasyak pelim halaying kataru hadu san lanot. Nadu kata kasni ke Colombia kala kelalong kawai neki kenhun ke bagi pajba bat kiriu sempang hakitu kipor ki khmi lenti bha bakan yo ra ya ka World Cup. Ki pajba Colombia kidap da ke jingkerman kum juru kinget baga por kalapoi ban penpau ya ka bor jong ka ri jong ki ha ka perthai. Hanrei halandet jong ka ne ka jingkeman bat ka jingkerman ka donru sa ka waipat ka perthai ka badum. Ka perthai jong ki rock cartel ka jing ya khalai pisa bean bat ka jing ya snap. Hagitu ki por ka Colombia ka ya kendu ya ki jing ka ba kraw bha ki kenhun runar ki klain bor bha ki kamai pisa shibun lengba ka jing ya khalai pisa na ka jing ya le kai football. Kini ki briu ki don ka bor bat ki yo ban pendan kam ya ki sulai. Kila bandu dagi $1 million lada ka jing ya le kai kam long kumba ki khmi lenti. Kane kamut ba ka jing ya le kai football kam dei shu tang ka jing ya le kai. Ka kelalong ka kam ka bayadei bat ka pisa ka bor bat wat ka jing yap ru. Ki player ki habban kit ya ka jing kit ka bakia. Amtang bagi habban job na ka benta ka burom jong kari. Harai ki habru ban mat ya ka jing sir. Namar ki don ki briu ki bala penyesok ya ka football bat ki kamrunar. Walada amdon saki ba peni bagi rock cartel ki penyat ya ki benta jong kari Colombia. Hanrei ka jingdon jong ka kamrunar bat ka jing ya khalai pisa bean kala penlong ya ka jinglong jingman hakari bakalong ka bama. Amdon ba poi perkhat baka World Cup sijar khandai spa khandai pusau kan kelalong amtang ka jing ya le kai. Hanrei kan long kawai na ki jing ya tu kana bas ngau si tam hagi history jong ka football. Ka benta ka balai ka unkul ka bala penkela ya ka jing im jong u. Ha ka arpo artarik jeliu sijar khandai spa khandai pusau. Kat ba ka World Cup kadang yaj syekhamat. Ka Colombia kala sya rem ha ka jing ya le kai ka ban nengkong Persya ya ka Romania. Kumta ka jing ya le kai Persya ya ka USA kalong ka bakong santam. Lada ka Colombia ka rembiang ka jing kermen barung syakawat ka babut kala ban kutno. Ka stadium kadap daki pajba kinong kersan jong ka Colombia kidang ngej ba ka kenhun jong ki kan la ban wan pai biang ha ka ne ka jing ya kun. Ha ka minit ka balai pusan ka USA kala perung ya ka bol syaki benta jong ka area kul u Andres Escobar kum u defender ula persyang ban yada ya ka bol bakan empoi syaki player kaliang Persya kane ka dei ka kamram jong u hanrei ha ka por ba u kenjat ya ka bol ka kala da ka lenti ka ba amdon menu ba khmi lenti ka bol ka rung bej syapok kul lajang ne ka unkul shiphang ka stadium kala sngapjar kinong kersan jong ke USA ki larisa da ka jingkemen kat ba kinong kersan jong ke Colombia kila sa ha ka jing sngusi u Andres Escobar ula yang jarjar don jing kenok ya kiwei kentho don ka jing ban ya kiwei utip ba kene ka jing bakala kala men pen kala ya ka jing ya le kai hanrei udang yai beteng ban ya le hadu ka bekut ka jing ya le kai kala kut da ka jing job ka USA kata da arlawe da kene ka jing rem ka Colombia kala du ya ta ka jing kermen banjam syakawat ka babut hadin baladep ya ka jing ya le kai ka bakhadu jongka ka Colombia kala hap song jain song nepno na ka World Cup ha kari Colombia bun ki pajba kila sngusi ki khubor bat kilat pathai khubor kila sedang ban kan tho jur ya ka kenhun hanrei kat ba ki babun ki pajba ki hun ban pediang ba ka football ka don ka jingjob bat ka jingrem don pat ki briu ki baladu da ki spa million na ka jing ya khalai pisa bian bat ka ne kala pelong ye ki bakin dom kin bitar bha ya kini ki player khamtam ya u Andres Escobar utip baula le tang kawai ka jing bakla ha ka madan
Hanrei tip satya bakane ka on goal kan kelalong ka benta ka pen kela ya ka jing jong u jiunom ka benta ka basau ka kubor khadu jong Andres Escobar hadin baka Colombia ka lakut no na ka FIFA World Cup sijar kendai spa kendai pusau u Andres Escobar ula late pai shalari bun ki briu ki perkhat ba unri no na ki pajba bun ki mudur ba un sngap jar na ka jingken thok ka bajur hanrei ulajit ban le da ka ba kamper syam la kenno yiki parlok jong u syam la kenno yo kuch syam la kenno ya ka ching ya le kai hanrei ula thok ka wei ka khubor shaki pajba Colombia ha ka kot khubor ha ka ne ka khubor ula pen pau ka wat la ka chingrem ka pen mong ya ka do nut ka jing ka dei ban ya shekmat u kentu yiki pajba bakim dei ban sha rem ha ka jing du jing kerman u ong ba ka football kalong tang ka jing ya le kai ka jing job bat ka jing rem ki dei ki benta jong ka jing ya le kai harai ka jing ya teli ba ka jing ya buram ha pedeng ki briu kalong ka ba khamkor ban yi kita ki trophy ki tin jong u ki dap da ka jing sngorit ba ka jing kit kli u pedang ya ka jing bakla wat daw kenno ya ki wei kane kalong ka daw bahadu menta bun ki briu ki dangkan mau ya u tang ku murang ya le kai bat tebit hanrei kumu briu badan ka mensim ka babha hanrei baro ki ba pule ya ka khubar jong u ki sngew thu ya ka jing mut jongka hakitu ki por ka jing bitar ka jing khalai pisabe an bat ka bor jong ki kan hun runar kadang klain bha haki benta jong keri bat kat bau Andras udang perkhat ban sedang temai ya ka jing jong u dan mano ubatip baka por jong u kala jan kut ka benta ka basan kamit ba pen kendit ya ka perthai kadai ha ka arterik unai tung sijar kendai spa kendai pusau hadin katu kanesngi nadu bau Andres Escobar ulawan pai na ka World Cup wat hapdeng ke jingken thok jong ki pajba u persyang ban peteng ya ke jing kumbaju long ha ka wei ka mit ula lej bat ki katu ka ni ki parlok jong u sya ka wei ka night club ha medellin ki pajba ki badon hangta ki itu ya u dan ki ba ai jing ya ro hanrei donru ki badang up da ka jing bitar halor ka jing rem jong ka Colombia kat bau Andres Escobar umi na ka night club dan ru ki ba kentho ki ba kenno yu kat kum cisaki kila keren bat kila kenno yu halor ka ungul chong u ha ka World Cup u Andres Escobar syam kwa banya bunya lane banya mai bat ki u persyang ban penjajai ki hanrei ha ka shikhlemat wei ne ki briu u badan hangta u sei ya ka sulai kisur jing sawa ka bajur kami namar kila siat ya u bun sin bat ki khubar ki ong baki siat ya u hadu hnriu kuli ki parlok jong u ki persyang ban benkit ya u sya hospital harai ki doktor kim syam lala syu ban pelait ya u hakarta ka ba arpnyo snem ka jing jong u kala kutno ka khubar kala sapriang state ha keleng ka perthai ki riu ich football ha keleng ka perthai ki lengo bat ki sngosi bat ka jing keli kami hato la penjap yu tang namar ka ongul nedon sakawai pat kadau ki borto kit kilap bau nong siat udon jing yadai bat ki briu ki bala syak keno bagi don jing yadai bat ki kam runar bun ki ru syempang ki ngai baka ongul kala ban pelong ya ka jing sngosi hanrei hadu ka jingjam kalong ka kam jong kinong le kam sniu ki bala bitar naga benta ka jingdu jongki ka jing ya khalai pisabe an ki kam beman bat ki kam runar ki dang senchar ha Colombia ha kitu ki por kumta kalong ka badai ban ong ba la penyap ya u Andres Escobar tang namar ka ungul kala ban long ka benta ka bala sedang ya kita ki harai ka dau ka ba kham jeliu ka dei ka jinglong ka jingman jong ka imlang salang ka badap da ka jingya senam
kabor jang kiken hun runar ba kejing ya khalai pisa bean kajing yap jong Andras Escobar kapen i ya ki bas ngausi haba kajing bitar kapisa bat ki kam runar ki sanshar wat ya ubriu ba bahatamru udang la ban syakta bat ha kata kamit ka pertai kadu amtang ya orang yelek kai ubat tebit kadu ru ya ubriu ubalong kadak jong kajing ya buram kajing long hok bat kajing im ka babha kabenta ka bahnriu ka pertai ka kan mau yau hadin ba ka khubor syapang kajing yap jong Andras Escobar kala sapriang kari Colombia barok kala dap da kajing snusi amtang kiru ich football hanrei wat kito ki bamjupet ja ka football ru kila sngew kendit ja kene kajing ja daki hajar ngut cibru kilawan sya kajing lei on tap ja u Iwan amtang ban ai kublai khadu yu hanrei kiwan ban ai buram yo briu ubala im da kajing im kabas ngaurit kajing ya buram bat kajing ik yala kari bun ji player bat ki kan hun football na keleng ka pertai ki lapha ki kubor sngaulem ki paj ba ki sngaw thu ba amdei ban kan mau yo Andras Escobar na ka benta ka on goal hanrei kajing long chong u kajing sngurit jong u bat karukom bau pediang ya kajing bakla klem da keno ya kiwei kadai ka benta ba kongsan ba ngidei ban kan mau ya Andras Escobar ka benta ka ban nyo kajing hikai ka bau i sya ka pertai hadu menta ka kerteng jong u Andras Escobar kadang sa ha ka history jong ka football namar baula tep ya ka on goal hanrei namar baula pen i bawat hagapor ka ba tam ubriu ula banjit ya ka lenti jong ka jingsuk ba ka jinglong hok ka jing itu khana jong u ka hika yengi ba ka football ka dei tang ka jing yelek kai ka jing job ka pen kemen ka jing rem ka pen sngusi hanrei amdon kanu ka jing yelek kai ka ba kham kor ban ya ka jing im jong ubriu ka jing bitar ka jing isi bat kajing perem klem perkat kala ban wanra ya kajing jia kaba amla ban pediang namar kata haba pipet ya ka football kan mau bagi player ru kidai kibriu ki yele da ka doknut kila ban bakala kumbale mangihi kibriu ha kajing im baman kasni bat kawai kajing bakala kamdei setia ban rai ya kajing im jong uno kumta habangi kan mau ya ke kerteng jong u Andras Escobar nyimdei ban kan mau yu tangkum tau rang ngelekai ubala tep ya ka on goal nyidei ban kan mau yu kum ubriu ubadon ka donut ka babha ubriu ba i jelakari uba hadu ka jingyap jong uru udang ngej ha ka jingyat teli bat ka jingsuk lada pisngau tunat ya ka nege jingye thu khana bat pikwa ban tip shushu ya ke jingye thu khana syapang ka football bat kiwei pat ki jingjia ha ka pertai komen bat subscribe ya ke ne ka channel kublai shibun ya sa kendu pat ha ka wei ka video